Nga ai kublay pi baro ki ba bet ya kaneka video. Dengba kaneka video akwa ban share. Na ka benta jong pi baro shapang ka jing koridor. Ki jing nang jing tip. Shapang ka financial plan. Na ka benta iway pa iway inong rep. Lani i member jong ki producer group. Ki member jong ki SSG paper. Lani ki member jong ki IVCS paper ki badan hapo kajala Meghalaya. Ngakwa babaro ki nong rep hapo kajala jong i kinlong ki babit babyang haka kamay kaji kinlong ru ki ba light lui haka kam pisa tingka. Banlong ki babit babyang haka kam pisa tingka lani ki balak lu kadan kaplan ni kidan ki jing hikai ki bedai bat kaneka benta haka ba ngi haban bot renti ya kita ki jing hikai kam syong haka jing yo bon ya ka pisa ka tingka Henry ka syong kumno ngi penan kam kumno ngi sumar kumno ngi tengkai ya ka pisa ya ka tingka lengba kata ka financial plan ka ba ngan batai na ka benda jompi kijing hikai kilong ki badon kam hadu kata kijing nang jing tep ki bedai bat ka kam pisa tingka kilong ki badon kam hadu kata kibangi haban bot renti ya kita kijing hikai ngi haban bot renti ya kita ka financial plan kibangi haban long discipline ngi hap shim karai kibangi haban bot renti knang bangin long kita kibriu kibabet babyang kamay kaji bat kumjuru ngin long kibriu kibalat lui hak kampi sa tingka kabamot ba ngi haban trace to menta na ka benta kalaway kababa banlong ki babit babyang hakakam pisa tingka ngakwa banyalam jingmot chapang ki santali ki golden rule ki rule lani kita ki jingdan kam hakabang isnaya kaplan kaba tray kam na kabenta jongi iway pa iway ladang ipot rinti. Kabaning kong kalong spend less than your income. Kabamut ngihaban penlut duna na ka kaba ngiyo. Nganay kusa prapo persen ngin penlut na ka kaba ngiyo. Kabamot ba ladang iyo sispak tingka ngin penlut no tang prapo tingka. Kwa pania tu ipi ba kamsyong ha kajing yo bun ye kapisa tingka. Henry kasyong ha ka management jungi. Kumno bangin manage sepang kapisa jungi. Dan kajing ong. Kapisa kala ban tray na kabenta jongi lane ngila ban tray na kabenta kapisa tika syong hangi kumno ban manage ban tray kam ban long discipline ha kabedai bat kapisa tingka kiong ba ka kata ka financial freedom na kabenta jong iway pa iway bro kadai ka skill lani ka strategy ka decision ka bashim menta kasni na ka benta kalasay tika jing ajing mo jong ha kalong ba baro na pedeng jongi ngin penlot da ka bat tingkai ngin penlot
tang ha kino ki kam ki bat don kam sisa ban penlut ki pisah ngim dai ban penlut kai ya ki pisah ha ki kam ki bom ai jing mentoi ngi ngim dai ban penlut ya ki pisah ha ki kam ki ba penlut phut na ka banta jongi ngim dai ban penlut ya ki pisah ha ki kam ki ban pendap ram yangi ringin penlut betek tang na ka benta ki jing non kam ki bangi dan kam hok hak ying kisem na ajing mot ipi baro ba lakum no ngin penlut tang prapo naka sispa tingka ka bangiyo tarul baar saving and grow kamamot ngin penlang ya kapisah bat ngin kentiu ya lade lengba kata ka saving kumanga ong mane ba lada ngiyo sispa tingka ngin penlut hak taki kam ki bangi don kam tang prapo tingka nre arpo tingka pade ngin save no kamot ba ngihap ban save kapisa kabobon Henry kasyong haka disiplin kaba ngin le na kabenta kata kam ka disiplin kalong kaba don kam haduk kata-kata hak tinong wegi ong ba ka disiplin is the bridge between your goal and the result kaba mot ba kadai kalenti na kabenta kata thong kaba ngidan bat usok uba nginyo kek lengba kata disiplin kebangi bot renti na kabenta ban manage ya kapisa jungi kabalai pule na kabenta kapisa kumba kajing im jong pi kasyanya teli ha kapisa nganai muksa baladangi kwa banlong doktor ngihap ban pule doktor ladangi kwa banlong engineer ngihap ban pule engineer kibakwa banlong IAS officers kihap ban pule banlong IAS officers kibakwa banlong politician kihap ban pule banlong politician kumju ha kabadai bat kat pisa tingkah banlong financial freedom ngidon kam ban pule kot ngidon kam ban pule syapang ka pisa tingkah syapang kita ki financial concept kum ka tax insurance inflation lani ka jingkiu dor ki marbam mardi ki jingkiu dor jam ki mar ki mata ngi haban pule sipun ge ki badai bat ka pisa tingka ka jing pule lani ka jingnang jingtep kam jukut lano ngaken mau mensua habang adang let school enda habang la dep ngalak lak na ka jing pule kot hari endang la sedang bantre ya kam pada ngasyam pakitu gijing pule ha school ha college kim long AA bat gijing don kam ha gijing im gijing don kam ha gijing tre kam jonga ngahaban pule kot haduk mentaro haban pule kot wat na ka benta ka pisa tingkaro ngahaban pule ngahaban bot renti ban snak takaplan ngahaban pule dan mano bahikai yangi syapang kapisa ha kijing pule kijongi dan bahikai syapang taki compound interest dan mano bahikai syapang taki insurance dan mano bahikai syapang taki inflation lane kajing kiudor hakimar dan mano bahikai syapang taki credit card ki saving
kita kiram ki bang ki ai na benda gitu ki badan account ki bang jong ki bat dan mano bahikai ba kanong shun ba krautam jong ka jing lak lut ha kam pisa tingka kam day ha ka jing bom dan jongi ka pisa henry ka day bangim don ka jing nang jing tip sepang ka pisa de nak ta ka daw ba ka rule number lai ha kepada bat kuno bangin shna ta ka financial plan ka ba ngihap ban put renti kadai bang ngihap ban wat ki jing nang jing tip leng ba ka jing pule ya ki kot ki badan kam leng ba ka jing wat jing tip leng ba ki videos ki paper ki ba hikai kumno bangin nang ban manage ya ka pisah. Number sau manage bat plan ya ka pisah jong pi shwa bakan pet na pi ka jinglong light lui ha ka kam pisah tingka kam sedang na ka jingyo pateng ka bahe na kikimi kipa henry ka sedang na ka notebook na kulom kaba ngi plan nam taka pisah jongi ngi manage nam taka pisah jongi kadon kam yang iwei paro bangin tip katno kapisa kawan ha kapla jongi bat katno kapisa kami no na kapla jongi dainak takadaw bangi don kam ya ka notebook bat ukulam ngiaban tho ngin tho katno kapisa ngiyo hakashisngi katno kapisa ngiyo hakashiteyo bat katno kapisa ngiyo hakashipnai bat kadon kamro yangi bangin tip katno ngi penlut hakashisngi katno ngi penlut hakashiteyo bat katno kapisa ngi penlut hakashipnai klem ka notebook baru kulam nginam la bantik de nak ta kadaw banga ajing mot ipi lemba ka ni ka video ba shim ya ka negarai ba nadu menta ka sngi ngin dan bet ya ka notebook bat kulam bat ngin tho lut hang tu ya ki jinglot jingset ya ki jingyo ki ba ngiyo nakakam kabangi bela kakam bangi de ki marap jongi kano ka jingyo kabangi penmi pisah ngi ngin tho bat paro khot ki jing penlut ngi hapan tho ha kanut bu kebasan bat kabakado ngi haban audit ya kapisa jongi ban audit ya kapisa jongi ngi don kam ban bu jing tho kyong kita ki financial records pi hab ban bu ngi hab ban tip katno kapisa kawan haka account jongi pat katno kapisa kami naka account jongi bat ki kita ki list ki bangi penlut ya kapisa tengka jongi lengba ka audit pinlap ya sibun ki ba ai jing mentoy na ka benta ka kampisa tengka jongpi ka jing hikai na ka benta jongi kalong bangi hapan shim ya karai mentak sni ngihap shim ya ka notebook ngihap shim ya kulam ngihapan tho ya paro ki jing yo
paro kijing yo ang ihapan tho. Bat kumjurung ihapan tho ya paro kijing penlut. Ang ihapan ya compare. Tiladang ilong disiplin. Ni butrenti. Yakini ki santali ki golden rules. Kiba ngahikai pi mendak sngi. Nga tips kem. Ba pin sayu i ya ka jingkala. Baro nap deng jungi kwa jingkala. Tenrei. Banyo ya ka jingkala. Kasyong hangi. Marway. Kasyong hangi ban sim ya karay. Kamsyong hakiway. Namar umdan. Uno uban sumari pi. Handai kasyong happy marway. Ba pinsim ya karay ka ba kumno pinrai nagam ta kalaway jong pi jing hikai kalong ro ba ngi hapan kli yalade marway ngi hapan kli hato ngilong na em kita ke ba in charge ya ka pisa jongi ngila na em ban control ya ka pisa jongi lane ka pisa ka control nagabenta jongi ngiapan keli bun kibriu ki perkat ba banyo lane banlong baru spa banlong babit babeang banlong balait lut hakam pisa tingka ngi hapan yo yak tak kam ka ba ai sipun ka tulap kum taki officers ha ki officer kar baper ndre em nganong pi kam syong ha ke jing yo ya kapisa ka babun henry kadai kumno pi penon kam ya kapisa nganai nuk sai pi bang yo i lang ba kilat pathai khobor ngiyo i lang ba ki jing tho ngiyo i lang ba kita ki stories baper ba ki athu shaman sim kita ki riu shampang ki social media hakikat kisla ngiyo i bat ngilap ba bon gibreu kibayo ya kapisa daki klor dengka nre kim nang man penon kam bat kidono ta kapisa tang hapo ipor bakhendat hapo sisnam hapo arsnam nre ngi i pade ikibreu kiba kisdang na ibarat henry lengba kicing hikai lengba kijing nang jing tip lengba ka financial plan ka babiang lengba ka disiplin lengba ka sistem ka ba kibu na ka beta jongki kila bantai yak ta ka legacy kila bantai yalade kila bantai ki ngasem bat kitay ya kalawe ka ba pernai kublai siban